Ka samla Phoebe Nongrum na Meghalaya, kala Thaw yung history lingba ka jingnet isimbenta ha ka Dakshin Dare cross country rally arjar san, bat ban kala long ka kintay ka beningkong na ka jala, ka ban job hadu lightly ki kerdan ha ka ni ka jingiakop. Habaya simbenta ha ka ni ka rally ka basan singi, ka bala sedang na Bengaluru sa Andhra Pradesh, bat wan pai biang sa Bengaluru, ka Phoebe kalala ampen iya ka sap ka pong ka bakkerpang, haringkat unong kudawlenti navigator, uvenu kumar ubana kayom batur, ubala job teng hadu henriu sin ha ka two-wheeler rally champion. Ka Phoebe kalawan ha ka kerdan ka balay ha ka T1 modified car category, bat ka bala ra ya ka nam lakdu ha penegi kentay, bat ha ka overall standings kalawan ha ka kerdan ka basang ki top san ki day ki bala syakjit bat yeng halor ka rensan. Kani ka jing job jong ka samla Phoebe tang bakala penskem ya ka jaka jongka ha ka Indian Motorsport, henry kala kenjok ru yau mau mer na ka benta ki nonyak kali ki bade ki kentay hapo kari. Ka jing job ka jongka ka pen iru ya ka jing kiu baka jing mi syakma jong ki kentay, banya simbenta ha ki motorsports. Haba a jing keren hadien kani ka rally, ka Phoebe kala penpa ko jing sngongo ya unong ko lenti jongka, ya ka kenhuan bat kinong kersyan jongka da ka baong, baka ka jing job ka jongka, ka de ka jing atri lang kum ka kenhuan, baka jing dan ya ka jing syania, namar ka de ka jing skam jing mut, ka banala dehi. Na kalyang ka Meghalaya Motorsport Society, kala ay ka jing kublay, ya ka Phoebe Nongrum, bat ya uvenu kumar, halor ka ni ka jing job ka jongki, baka jingwan ra ya ka nam ka buram mi kinong elek kay motorsport, jongka than bat ka rihi barok kaway. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more.